ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Habas ngokia ya ka jingsa din jong ka thain da ki po snem ki nongyelam jong ka khon hinyo trep National Awakening Movement hapo ka jingelam jong UMLA ka party uba Adelbert Nongrum ha ka arpawai terik uno pra arajar arpaw kila hier shakas nong Domiasiat ka bahab hapo upot usam jong ka Southwest Khasi Hills District ban ice ngobha de ki solar light bat ki Dumestick light Khnam ban pensai ye ka snong ka thau ka ban yarab ye ki nong song snong ban yai lenti hakamet ka yong hakani ka sngi le don langru de ki nong yalam jong ka Khnam ki bakenthop ya u president jong ka Khnam North Shillong constituency uba strong pillar kharjana u president jong ka Khnam youth wing uba Glenbert Khongwir kuntubru ya ka Dr. Jean Warjeri ka balong ka way ni ki nong wat banya halor ka jinglong jingman jong ka thain Domiasiat but jong kishnong ki ba marjan mangi kum ki khon jong kari mangi ki badai ka pateng jong ka manta bat kham ta mapi ka thain ki nong song sunong jong ka thain phem dei banya pen dalilei namar ka sarkar India lamba ki agent jong ka sarkar Meghalaya ngi habanong agent namar lalong kum ki agent bat kimdon kata ka authority kimdon kata ka responsibility ta ka jingkir kli bar kata ka political will ka jongki ngilai la khlong lut ya ki mausun la khlong lut ya ki doyong menta ngin sak ban khlong sayuni umar po khndo kadon ka jingma ka bakrau ngin ai ayu pat ya ki long dien bat ki pateng lada ngi khlong no ya ki khlai ki donot ki khlong snam ngin ai pat stang te shenrong na ka banta kalawei jong ki long dien bat ngating bayo le si kalawei jong ki long dien yo ki kalalong kita kinong syun na kabantay jungi ay kindon kinong syun na ni kapateng manta henrengin penti kana banginom ay la baki pateng man nangwan ki pateng ki manang kha kin kalalong nong syun yo baki wan ban gredem ban bentio hapo lom jentep andang ilathia badang inalit no nani kasra pertai sobha phailam ka development syakani ka syun kini ro kini ki nong song snong jong ka Meghalaya but ki don't come, but ki don't hop, ban yo ya karoy kapar. Kata kadika message jonga ya ka government. Klep no yo marpo hndo based on humanitarian ground. Ki don't hop. Kumbaki kila pendam kam hop ya ka board ban lai tap na kapor sa kapor. Ban sisis ban sisa ba ki day ki nong song snong ka Meghalaya. Kumta ki dei hakro banyo ya ka development hakani ka sunong hakani ka than hi bro ko sarkar phailang ka khmat haka bayadei bat ka development namar kini ki dei hi ki nong song sunong jong ka Meghalaya jong